To nga ai khublei biang ïa phi baroh ha kane ka sngi, ha ka kyrteng kaba khraw tam ka jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist. Ngan bteng biang ïa kane ka jinghikai kaba nga ai kyrteng, Ka la dei ka por ïa U Blei ban trei. Kane ka dei ka ktien kaba nga shim na ka kitab Salm, ka lynnong kaba 119, na ka dkhot kaba 126, kaba la rwai da u nongrwai Salm hangto. Bad da kaba u ong, ka la dei ka por ïa U Blei ban trei, namar ki la pynkheiñ ïa ki aiñ jong me. Ka por kaba U Blei u trei ka shait jia kumta barabor ha ka history jong ka balang, lada ngan shu ong kumta. Man la ka por ba ka don ka jingpynkheiñ aiñ, lane ngan buh da kiwei ki kyntien, man la ka por ba ka don ka jingpynbakla lane ka jingïaleh pyrshah ïa ka aiñ ka jong U Blei, man la ka por ba ka don ka jingïeng pyrshah jong ki briew ïa U Blei, dei ha kata ka por ba U Blei u shait pyni ïa la ka jong ka bor. Te dei na kata ka daw nga kwah ïa nga bad ïa phi, haba ngi sngap ïa kane ka jinghikai, nga kwah ba phin ym khih jingmut kum kiba ngeit kiba shakri shisha ïa U Blei. Bad ynda haba kam don kaei kaei kaba ïeng pyrshah ïa ka gospel, haba kam don kaei kaei kaba ïeng pyrshah ïa ka hima jong U Blei, haba ym don kaei kaei ruh kaba ïeng pyrshah ïa U Blei, haba ym shym don kano kano kaban ïaleh pyrshah ïa ka balang kaba long ka met jong U Trai, phin ym da ïohi eh ïa ka jingtrei ka jong U Blei kaba khraw. Hynrei dei ynda ka la don ka jingïapyrshah, ynda ka la don ka jingïaleh pyrshah, hangta phin sa ïohi ba U Blei u pynpaw ïa la ka jong ka burom da kaba u ïeng ban trei bad ka pynlyngngoh ïa ki briew ha ka pyrthei. Te nga la pyni ïa phi ïa ka jingong jong U Jisu ba kane ka dei ka por kaba ngi im ha kaba ngin ïohi ïa ka jingtrei ka jong U Blei. Namar U Jisu haba u kren ha ka gospel ka jong u Mathaios, ka lynnong kaba 24, phi pule naduh dkhot kaba 3, haba u ïathuh shaphang ki sngi kiba khatduh, u la dep ïathuh lypa ïa ka jinglong jong ka pyrthei bad ïa kaei kaban sa jia. Te nga kwah ba ngan shu pyni ïa phi khyndiat mynta ka sngi, ngam ong khyndiat hynrei baroh kawei kane ka jinghikai, ba ïa kaei kaba nga la kren ruh katto katne hapoh kane kaba nga kren ban pyllait ïa kane ka jingkren ka jong nga. Te nga kwah ruh khyndiat ba ngan wanrah hangne khnang ba kan don ka jingïarap ïa phi ba phin dup sngewthuh katto katne ba kine ka dei ka por kaba ki briew ki la pynkheiñ ïa ka jingbuh beit ka jong U Blei. Phi i, nga pyni ïa phi mynta ka sngi ba ka la dei ka por ïa U Blei ban trei namar khamtam lei lei ynda haba ki ri ka pyrthei ki ïeng ban ïaleh thma pyrshah ïa ka Israel, khamtam haba ki ktah lei lei ïa ka Jerusalem. Phin ïohi ba ka la dei ka por ka jong U Blei ba u trei da ka bor ka jong u. Hangne phin sa ïohi ba U Blei un ai da kaba eh ïa ki ri jong ka pyrthei. Tang ba katkum ka ktien ka jong U Blei, kane kaba jia mynta ka dei ka jingjia kaba ngi dei ban sngewthuh ruh ïa ka ktien ka jong U Blei. Phi i, ka thma kaba jia ha ka ri Israel, lada ngan shu pynshai ïa phi nangne katto katne. Phi i, ïa ki khun Israel ha ka jingïohi jong nga, wat lada ngam da don hangto, ngam pat ju leit hangto, hynrei nga shait shu ïohi. Lehse nga don ka jingsngewthuh ruh ba ïa ngi ynda ngi peit nangne ïa kato ka jingjia ha Israel, ïa kato ka jingïabom, ka jingïapynbthei bom, ka jingïasiat, mo, kata ka jingitieng, ka jingima ynda ngi peit, ka long kaba ima, ka long kaba itynnad lada ngi shu peit ïa kane ka thma kaba jia mynta. Hynrei ha ka jingïohi jong nga, nga ïohi ba kine ki Jiw, kine ki khun Israel, ki la mlien, ki la mlien ïa kine ki rukom leh thma. Namar ka ri Israel ka dei kaba shu shah ïaleh thma beit naduh ba sdang. Ka dei ka jait bynriew kaba ïaid lyngba ki jingeh kiba shyrkhei. Lada ngan shu ïathuh ïa phi nangne, Phin ïohi ba kane ka jaitbynriew ka shah ïaleh naduh ba sdang na ki nong Egypt. Ka don thma bad ki Amalek. Ka don thma bad ki nong Midian. Ka don thma bad ki nong Moab. Ki ïaleh thma bad ki nong Ammon, bad ki Amor, bad ki Philistia, bad ki nong Assyria, bad ki nong Babylon, bad ki Persia. Ki ïaleh thma bad ki Romans. Kane ka jait, kane ka ri Israel ka dei kaba shu don thma beit naduh mynshuwa haduh mynta. Te nga kwah ba ngan shu pyni ïa phi hangne ba balei kane ka jaitbynriew ka ïaleh thma katne katne, bad balei ba ki ïaleh thma ïa kane. Nga la dep kren mynta kane ka taïew ïa katu ka kitab Sekharia, ka lynnong kaba 12, dkhot ba 2. Ba U Blei u la dep ong lypa hangto ba ngan pynlong ïa ka Jerusalem ka khuri pynshad lyngwit pyrthei. Bad ka da long shisha kumta. Ba nga i kumba ka Jerusalem ka long ka khuri kaba i kumba baroh ki ri ka pyrthei ki kwah ban ïadih lut ïa kata kaba don hangto. Bad ki shad pyllun namar kane ka khuri ka i kumba ka don ei ei. Na kata ka daw nga kwah ba phin sngewthuh ba U Blei u don ka plan ïa kane ka jaitbynriew. U Blei u don ka plan ïa kane ka ri Israel, ïa ka ri, ïa ka Jerusalem. Na kata ka daw u Soitan un pynkhih da ki rukom kiba pher bapher ïa ki ri ka pyrthei. Un pyrshang da ki lad baroh ïa kaban pynjot ïa kane ka jaitbynriew. Da kaba u thep ïa ka mynsiem ïaleh pyrshah ha ki nongïalam, ha ki briew ki ri, ha ka rukom sngewthuh jong ki briew, ha ki nongïalam jong ki ri kiba khraw pyrthei. U Soitan un pynkhih khnang ban pynpulam ïa ka plan ka jong U Blei. Un pynkhih ha ki nongïalam da ka mynsiem jong kaba sniew, kaba sniew. Kumba ka la jia ha ka por jong ka Baibl, u Sennacherib, u syiem jong ka jaitbynriew Syria, ïeng pyrshah ïa ki Israel. Phi peit ba ha ka por ka jong u syiem Ahasuerus syiem, ha katu ka ïing syiem Shushan ba ka Baibl ka ong, hadien ba u Mordekai u ïeng pyrshah bad u ïaleh na ka bynta la ka jong ka jaitbynriew Jiw. Phi ïohi U Blei u jied ïa ka Esther ka khun swet ba kan long ka mahadei. Bad kumno ba u don une u briew uba dei u nongïalam uba khmat tam hapoh kane ka jaitbynriew Persia. Bad uta u dei u Haman. Phi, ki don ki mynsiem bymman kiba rung ha ki nongïalam ban trei ïa ki Jiw. U Haman u shun ïa ki Jiw haduh ba u lah ban pynmih da ka order ba dei ban pynïap lut ïa ki Jiw baroh. Kane ka jait mynsiem ka don naduh myndai, ka don naduh ka por ba sdang jong ka Baibl. Ha kaba nga ïohi ba kane ka jait ka don naduh mynta. Phi ïohi wat ha ka history jong ka pyrthei ïa u Hitler, u nongïalam jong kito ki Nazi Germany. Mo, kito ki German ha kato ka por ki, hapoh ka jingïalam jong u Hitler, pynmih ïa kato ka jingpynïap ïa ki million ki Jiw. Thang im ïa ki. Ka dei kaei kaba, kabym lah ban mutdur ba kine ki nongïalam ki matlah haduh katne. Pynmih ïa ki nongïalam kiba itieng, kiba lah ban ong noh ka mynsiem hapoh jong ki ka dei beit ka mynsiem pynïap briew. Bad ban pynïap ka dei beit tang ïa ki Jiw, ka jingshun ïa ki Jiw ka la palat. Nga kwah ngan ong ïa phi, kynmaw, kane baroh khoit ka dei ka por kaba U Blei u peit ba mynta mih une u president hapoh ka ri Iran, mo, une u Masoud ba nga ong. Phi peit mynta mar shen ïoh ma u ban long u president jong kane ka ri Iran. Pynkhih thma, na ka bom ïa ka Israel, pynbthei ïa kato ka Tel Aviv. Phi, nga ïohi ïa kine kiei kiei, nga peit, nga sngewthuh na ka Baibl ba baroh ki ri ka pyrthei kin kulmar mynta. Bad ka dang ka jingkulmar kaba khraw mynta ha ka pyrthei. Ai nguh ïa U Blei ba U Blei u buh ïa ngi ba ngi dei ban duwai. Ïa ka Jerusalem, ïa ka ri Israel ngi dei ban duwai. Ngi kwah ba ngin duwai, nga kwah ban duwai ruh. Lehse kane ka long ka jingkyrpad jong nga ïa phi kiba sngap. Hooid, ngi dei ban duwai ïa ka ri Israel katkum ka Baibl, ngi dei ban duwai ïa ka Jerusalem. Wat ïaklet ruh ba phin duwai ïa kiba don ha Palestine nangto, kiba don ha Syria, kiba don ha Lebanon, ki Khristan kiba la kylla kaba mut, kiba shakri U Blei ki bun nangto. Wat ïaklet ïa kata. Ngi don shibun ki briew ha Iran kiba la shem ïa U Trai. Ngi don shibun ki briew ha Iraq ruh kiba shem ïa U Blei. Ha Egypt. Ka dang ka jingkhih kaba khraw jong U Blei hapdeng jong kine ki jingkhih jong u bymman. Te ka daw lada phi duwai, ngi duwai lang ïa kito ki briew kiba la aiti sha U Trai. Ba ka kam jong U Blei kan ym duh, hynrei kan ïaid shakhmat. Te nga kwah ba ngan pyni ïa phi ha kane ka por ba phin sngewthuh. Sngap bha. Ynda haba ka jia kine ki thma, U Jisu u kren shai ba ki dei tang ka jingsdang. Hynrei ynda ka dei kane ka jingjia, ki briew ki pynkheiñ ïa ka jingbuh beit jong U Blei. Nga nud ban ong kaei kaba U Blei u buh beit ka dei hangta ha Jerusalem, U Blei u la buh beit ïa kiei kiei. Phim lah ban leh kulmar ïa kato. Lada phi leh kulmar, U Blei un trei. Nga ngeit ba U Blei un trei. Nga pule ïa kane na ka kitab Sekharia, na ka kitab Daniel, na ka kitab Esekiel. Nga sngew sheptieng ynda nga pyrkhat ïa kaei kaban sa jia. Bad kaba nga sngewtriem kam da dei ïa ka jingleh jong u briew. Ka dei ka jingleh jong U Blei, kaba U Blei un shoh ïa kito ki tiar ïa pom, mo, un pynkulmar ïa ki nongïalam, pynlamwir ïa ki, tap matlah ïa ki ba kin ym ïohi. Lada ba khatduh un pynjot. Bad dei na kata ka daw kine ki sngi kiba ngi im ma ngi, ki dei ki sngi kiba shyrkhei haduh katta katta. Tang ba wat leit klet, ka dei ka por kaba U Blei u don ban pynpaw da ka jong ka burom, ban trei da ka bor ka jong u ha kine ki sngi, ban pynim ïa ki mynsiem kiba kordor. Shibun kin ïoh ïa ka jingpynim, shibun kin phai sha U Blei. Nga ngeit ruh ba kan sa poi ka por kaba U Blei u la kren ha kane ka Baibl ba U Blei un trei da kane. Kitab Sekharia ka lynnong kaba 12. Phi pule na kane ka lynnong kaba 12 phi ïohi ba ka poi ka por kaba U Blei u kren shai ha ka dkhot ba 10. Te ngan theh buk buk halor ka ïing jong u David bad halor ki nong Jerusalem ïa ka mynsiem ka jingai ei bad ka jingkyrpad. Kin khmih ïa nga ïa uba ki la ïasum. Bad kin ïam briew ïa u kumba ïam uno uno ba ïam briew la u khun marwei. Bad kin sngewkthang namar jong u kumba uno uno sngewkthang namar uba la kha nyngkong jong u. Nga pyrkhat ïa kane ka dkhot ba kan sa urlong kane. Blei un sa trei ha ka por kaba phim poi pyrkhat ba ki Jiw kin sa ithuh ïa u Jisu kum Messiah. Te ka daw nga kwah mynta ka sngi ba ngan pyni ïa phi katto katne na kane ka ktien ka jong U Blei. Phi, kine ki sngi ki dei ki sngi kiba U Blei un trei da ka bor ka jong u. Namar nga pule na kane ka Baibl nga ïohi shai kdar ba ka por kaba ngi im ma ngi ka dei ka por kaba, lada ngan shu ong nangne, ka dei ka por kaba ym dei eh tang ïa kine ki thma kiba jia, ka jingïasiat, ka jingïapynbthei. Hynrei ka don ka thma kaba kham shyrkhei kaba ka pyrthei mynta ka don, ba kata ka dei ka thma kaba wan da ki bor jingdum ban ïaleh ha ka jinglong jong ki briew. Bad kane ka la urlong mynta. Bad nga kwah ba phin kynmaw biang, ngan pule kane ka shithi kaba u Apostol Paul u la dep ïohi lypa ïa ki sngi kiba khatduh. U ong ha ka shithi kaba 2 Timothi ka lynnong kaba 3, na ka dkhot kaba nyngkong ter ter u ong: Hynrei to tip ïa kane ba ha ki sngi kiba khatduh kin wan ki por kiba shitom. Phi, ngi im ma ngi mynta, mynta ngi im ha ki sngi kiba khatduh. Kane ka dei ka por kaba ngi im ma ngi, ka dei ka por kaba khatduh, ha kaba kan wan ka por kaba shitom. Bad wat leit kum kiba ngeit ngi dei ban long prepare ïa kata, ngi dei ban long, mo, ngi dei ban pynkhreh ïa kata. Ba ngin ym khmih lynti eh tang ba ngin ïoh ïa kaba suk. Hynrei kan don hi ka jingpynshitom. Phi, ka jingshitom kaba u Apostol Paul u kren hangne, u khlem ong ïa ka thma. U khlem kren ïa ka thma. Namar ïa ka thma ngi la ïohi naduh u Jisu u la kren. La dep ïathuh lypa ki prophet naduh mynshuwa. Hynrei u Jisu u ong ka dei ka jingsdang jong ka jingjynjar. Hynrei ka thma kaba u Paul u kren hangne, u ong kumne. U ong ha ki sngi kiba khatduh kin wan ki por kiba shitom. Balei? Ka jingeh ka dei na ka jinglong jong ki briew. Ki briew kin long kiba ïeit tang ïa lade. Kiba ïeit sbai lane kiba ïeit spah. Kiba kren sarong, kiba leh khraw. Kiba kren sniew, ki bym kohnguh ïa ki kmie ki kpa. Ki bym sngewnguh, ki bym khuid, kiba khlem ïeit ïa la ka kynja. Kiba khlem map, kiba kren siar. Ki bym suidñiew, kiba runar, ki bym ïeit ïa kaba bha. Ki nongdialog, kiba hangamei, kiba lehmeng, kiba ïeit ïa ka jingsngewbha khamtam ban ïa kaba ïeit ïa U Blei. Kiba don ka dur ka jingriewblei, hynrei kiba len ïa ka bor jong ka na kine ruh, to phai noh. Namar la jong kine long kata kaba pahsian sha ki ïing, kiba ïalam mraw ïa ki kynthei babieit ba la pynkit khia da ki pop, ba la ïalam noh da ki bun jait ki jingkwah sat, kiba ju ïoh hikai la ka sngi bad kim ju lah ban poi sha ka jingtip ïa ka jingshisha. Phi, kata ka dei kaba u Paul u la dep ïohi lypa kaban jia ha kine ki sngi kiba khatduh. Bad ngi ïohi da la ki khmat. Ngi ïakynduh da la ka jong ka jingim ka jong ngi mynta. Ba kumba u Paul u thoh hangne ka jia beit thik. Ki briew ki long kiba ïeit tang ïa lade. Phi, kane ka dei kaba eh bha mynta. Ka eh bha hangta ba ki briew pyrkhat tang ïa lade. Na dong sha dong ka eh lut ka pyrthei baroh kawei da eh naba ki briew pyrkhat tang ïa lade. Peit bha mynta. Peit ha ka ri ka jong ngi long kumno. Kam don shuh kata ka mynsiem ban ïa pyrkhat lem ïa kiwei. Kam don shuh ka mynsiem ban pyrkhat lem ïa kiba eh, ïa kiba jynjar, ban ïa pyrkhat lang, ban ïa im lang, ban ïa biang lang, em don shuh. Ki briew mynta ki pyrkhat beit tang ïa lade. Uba ïoh spah u pynbiang beit tang ïa lade, bad tang ïa lade. Bad u mon um salia wat ban ñion ïa kiwei, ban knieh na ka kti jong kiba duk kiba jynjar. Ban shim na ka shyntur ka jong ki, ban knieh ïa ka ïoh ka kot jong kiwei na ka bynta ka jingdonkam ïa lade. Nga ïohi kane ka jia. Naduh ka leadership ha ka government haduh ki paidbah. Ba kine ki sngi dei ki sngi kiba eh namar ki briew kin ïeit tang ïa lade. Balei nga pule ïa kine phi tip? Khnang ba phin sngewthuh ba haba ngi im ha kiba kum kine ki sngi, nga kwah ba phin tip ba U Blei u kwah ïa ngi kum kiba ngeit ba ngi dei ïa kaba ym khih jingmut ha kiba kum kine ki sngi. Namar dei ynda haba ki briew ki la leh ïa kine kiei kiei, phin ïohi ba U Blei u trei shisha. Ha ka jingïohi jong nga, nga ïohi kumne, ba katba ka pyrthei ka nang kulmar, katba ka pyrthei ka nang leh lamler, katba ka pyrthei ka nang ïeng pyrshah ïa U Blei, katta ruh nga ïohi ba U Blei u nang trei da ka bor ka jong. Te ka daw nga sngewnguh ïa U Blei ba ngi im kum ha kane ka por kaba ka jingïaleh ka jur, tang ba ka jingtrei jong U Blei ruh ka kham khraw. Balei sheptieng? Namar ngi im ha ka por kaba ngi donkam bha ban tip ba ngi dei ki ban shakri bha ïa U Trai. Nga kren ïa kane ka jinghikai ha kane ka por da kaba nga kwah ban shu ai ïa phi katto katne ba phin sngewthuh ïa kane ka jingshisha ba ngi dei ïa ka ban shakri bha ïa U Blei kine ki sngi, ban ïatreilang bad U Trai bad U Mynsiem Bakhuid jong U Blei. Namar ka ktien ka jong U Blei ka kren shai. Sngap ngan pule ïa phi na kane ka ktien ka jong U Blei. Kane ka translation kam da beit. Mo? Ngan pule na ka kitab Isaiah ka lynnong kaba 59. Da phi pule na ka dkhot kaba 19, ka ong ïa kine ki ktien. Sngap, ka ong kumne. Kumta kin sa sheptieng ïa ka kyrteng U Trai na sepngi, bad ka burom jong u na kaba mih ka sngi. Sngap, ka ong kumne. Haba un wan kum ka um kaba kyrthep kaba la beh da ka jingpyrsad jong U Trai. Phi, kane ka translation ka la da bakla palat palat. Namar balei? Kam dei kumne da ka ktien English. Ka ktien English ka ong, haba u nongshun u wan kum ka um saw, u Mynsiem jong U Trai un trei kham donbor pyrshah ïa u. Kata ka dei ka translation kaba ong, when the enemies comes in like a flood, the Spirit of God will raise a standard against it. Te da kane ka translation ka bakla. Phi, haba u nongshun, haba ki nongshun ki ïeng pyrshah mynta kum ka um saw, ki wan ïaleh, u Mynsiem jong U Blei ruh un trei da ka bor kaba kham halor pyrshah ïa kane ka bor jingdum. Te ka daw ngi kiba ngeit, kum kiba ngeit, ngi dei ban ïohi lypa ïa kane. Ba ngim dei ban khih jingmut kum ha kine ki sngi. Katba kane ka thma Israel ka nang jur, ka nang ïaleh, phim tip. Nga kwah ngan ong ïa phi, ki mynsiem bymman ki trei, u Soitan u pynkhih mynta. Hynrei wat leit klet, uba trei halor, uba kham halor, u dei u Mynsiem Bakhuid jong U Blei. Ngam ju kham ïohi ïa ka jingshakri Blei jong nga ba wat ha kane ka ri ka jong ngi, hangne Shillong, ha ki jaka kiba ngi leit, kine ki thaiñ, kine ki district kiba ngi leit, ngam ju kham ïohi ïa ki briew ba kin wan jingïaseng kumba wan mynta. Nga ïohi ki briew ki beh ïa ki jingïaseng, ïa ki Bible study ki kham ngiah, ki jingïaseng Sunday ki kham ngiah. Nga ïohi ki briew ki beh ïa ki jingïaseng shuwa ban sdang ka jingïaseng ka por, ki briew ki la dap ïa ka jingïaseng. Kane ka dei ka por kaba nga ïohi kaba U Blei u trei da ka bor ka jong u kaba kham palat. Kaba ym dei shuh da ka jinglah briew, ym dei shuh da ka jingnang briew, ym dei shuh da kaei kaei. Ka dei da ka bor ka jong U Blei. To ngin ïa trei ïa ka kam ka jong U Blei. To ngin ïa minot ïa kaban leh bha. To ngin ïa flow bad ka jingtrei ka jong U Mynsiem Bakhuid ïa kine ki sngi. To ngin ym pyrkhat niam, ngin ym pyrkhat eh ïa kata ka balang la jong lane ïa kata ka jingpyrkhat. Nga kwah ba ngin ym ïa pyrshah ruh ha ka rukom ïatrei da kaba ngi peit ban ïa pynksan la ka jong ka jong em. Nga kwah ba ngin nang ban ïohi ban ithuh la ka jong ka jong ka jingshai, la ka jong ka jong ka jingsngewthuh. Ba ngin ym ïa kren pyrshah iwei ïa iwei, hynrei haba ngi ïa pyni ïa ki jingshai kiba ngi ïoh na ka ktien ka jong U Blei, ba ngin pyrshang ban peit ba ka dei ne em, khnang ba kan ym pynwit ïa ka jingjop ïa ki mynsiem kiba kordor sha ka hima ka jong U Blei. Nga dang ngeit ba U Blei un trei da ka bor ka jong u ha kine ki sngi ha kylleng. Ngan ïohi ba ki jingshakri ki balang kiba shakri shisha ïa U Blei, ka don ka jingroi kaba khraw, ka don ka jingseisoh, ka don ka jingpynpaw ka jong U Blei. Namar U Blei un trei da ka por ba ka pyrthei ka pyrkheiñ ïa ka jingbubeit ka jong U Blei, ka pynkhih ïa kiei kiei ban pynjot, ban pynbakla, ban pynkylla khongpong ïa kiei kiei. Phin ïohi dei ha kata ka por ba U Blei un trei. Ba dei da kata ka daw nga sngewtynnat bha ïa kane ka lynnong kaba 59 Isaïah. Ka dkhot kaba 19 ka dei kawei na ki dkhot kiba nga shait ïohi ba ka long ba lada u nongshun u wan kum ka um saw, u Mynsiem Bakhuid jong U Blei un trei da ka bor kham halor pyrshah ïa ka bor jingdum. Kata ka daw nga sa ai kyrteng ïa kane ka jingkren jong nga, ka la dei ka por ïa U Blei ban trei. Namar ki briew ki la pynkheiñ ïa ka aiñ ka jong u. Nga shait sngewtynnat ba ngan ong kumne. Ynda ka don ka persecution lane ka jingpynshitom, phin ïohi ba ka dei ka signal ba ngi don ei ei. Namar lada kam don ei ei, te kam don ei ei. Nga tharai phi sngewthuh ïa ka ktien. Lada ym don ei ei, te ym don ei ei. Hynrei lada don ei ei, te kan sa don ei ei. Kata ka dei ka ktien kaba nga kwah phin da shai. Lada U Jisu u wan sha kane ka pyrthei, um leh ei ei, um don ei ei kaba ktah ïa ka bor jingdum, te kan ym don ei kaban jai ei ei ïa u, kan ym don ei kaban ïa u pyrshah. Namar u lei lei, u wan sha kane ka pyrthei u hikai ïa kiei kiei kiba bha. U leh ki kam bah ïa ki briew kiba pang, pynmihpat ïa kiba ïap, kaei kaba sniew u leh. Hynrei namar ba ka jingim jong u, u leh ei ei kaba ktah ïa ka hima jong ka jingdum. Na kata ka daw ka hima jingdum ka sdang ban khih ban ïeng pyrshah. Phi dei na kata ka daw lada phi shakri Blei, phi ïohi mynta ka pyrthei ba ki briew kim da kham pyrshah eh ïa uta u Muhammad, ïa uta u Buddha, ïa uta u Ram, ïa uta u ei ei. Ki pyrshah Jisu beit. Pyrthei baroh kawei pyrshah, Khristan beit pyrshah beit. Balei? Namar ba ym don ei ei lada ym don ei ei. Hynrei lada don ei ei ka mut ka don ei ei. Kata ka dei ka jingmut. Te na kata ka daw nga kwah ïa phi ba phin ym khih jingmut, shu ïohi ba ka don ei ei ha kane ka jingshakri ka jong ngi, kane ka jingngeit jong ngi, ha kane ka jingïalap jong ngi ka gospel. Lada ka don ei ei phin ïohi ka khih lut baroh. Nga ïohi shai kane wat tang ha ki jingshakri ki jong ngi kiba rit kiba pat long ban ïa nujor bad kiwei pat. Hynrei nga ïohi ba ka don ka jingpynkhih. Nga ïohi ka don ka jingduh thiah jong kiba bun, nga ïohi ka don ka jingkulmar. Hynrei kynmaw ba lada ka don ka jingkhih, ka mut ka don ei ei. Kaba don ei ei hangta. Te nga duwai ba U Blei mynta ka sngi un pynshai ïa phi. Ba lada phi im ha ka por kaba kum kane, kaba phi ïohi ba ki briew ki peit tang ïa ka bym long, ba ki ïohi tang ïa kaei kaei ka bym dei, bad ïa ka jinglong jingim kaba la bakla lut. Pynban dei kum ha kane ka por ba phin ïohi ba U Blei da ka bor ba jong u un trei ïa ka ban pynpaw ïa ka burom ka jong u. Phi ïohi ïa kane ka nuksa dei naduh ka por jong ki Kam ki Apostol. Balei ka balang ka roi ïa katu ka por? Balei ki ïohi ïa ka jingtrei, ka jingjop mynsiem kaba khraw? Balei ki ïohi ïa ki kam ba kiba khraw? Balei ki ïohi ïa kiei kiei kiba kim pat ju ïohi? Kaei ka daw ba ki ïohi? Hooid, ka dei ruh na ka daw jong ka Pentekost. Mynsiem Bakhuid u trei da ka bor, hynrei balei u trei? U trei namar ba ki im ha ka por kaba ki shah ïaleh. Ka dei ha kaba ki don hapdeng ka jaka kaba ki mut ban pynduh jait ïa kane ka jingngeit kaba thymmai kaba ki ïoh lyngba U Jisu Khrist. Hynrei phi ïohi kum ha kata ka por ba ka balang kaba nyngkong ka la ïaid da ka bor bad U Blei u la trei. Namar ynda haba ki briew ki leh pyrshah ïa U Blei, dei hangta phin ïohi ba U Blei un ym shong kli kti, un trei da ka bor ka jong u. Nga ainguh ïa U Blei ba nga sngewthuh ïa kane ka dkhot kaba ong ka la dei ka por ïa U Blei ban trei. Phi i, nga i ba U Blei u don da ka por, ba ka por jong U Blei ka dei ynda ka don ka jingïaleh pyrshah, ynda ka don ka jingïakhun, dei hangta phin ïohi ba U Blei un pynpaw la ka jong ka jingkhraw ka jong u. Khyndiat ngan shu pyni ïa phi na kane ka ktien ka jong U Blei. Mano ma nga don por tang khyndiat kane ka por. Phi i, nga dep pule ïa kane ka Baibl kaba nga la dep pyni khyndiat ruh wat ha ki jingkren jong nga ha kine ki sngi. Ba U Blei, ynda ki jia kine kiei kiei, mo, lada phi pule ka lynnong kaba 38 kitab Esekiel, phin ïohi ba U Blei u ïathuh lypa kumno ba kan jia ïa ki khun Israel, kumno kan don ka jingïaleh jong ki kynja bynriew. U la dep ïathuh lypa kumno ba kin mih da ki tiar thma kiba shyrkhei. Hynrei ynda ka la dei ka por jong U Blei ba un trei, u ong ha ka lynnong kaba 39, na ka dkhot kaba 7, ngan pyntip ïa ka kyrteng bakhuid jong nga hapdeng ki briew jong nga ki Israel. Ngan ym shah shuh ban pyntngit sang ïa ka kyrteng kaba khuid jong nga, ba ki jaitbynriew baroh kin ïoh tip ba nga long U Trai uba khuid keiñ ha Israel. Ha khmih ka wan bad yn pyndep ïa ka, ong U Trai U Blei. Kane ka long kata ka sngi shaphang kaba nga la kren. Phi i, kane kaba U Blei un sa trei. Ong kita kiba shong ha ki nongbah ki Israel kin ïa mih noh, kin ïa sliew ding da ki tiar ïapom, ba kin thang ïa ki, ïa ki tieh rit bad ïa ki tieh bah ruh, ïa ki ryntieh bad ïa ki khnam ruh, bad ïa ki dieng duh sum bad ïa ki sum die. Kin ïa sliew ding da ki 7 snem. Kumta kin ym khar dieng na lum, lymne thoh dieng na khlaw. Namar kin sliew ding da kita ki tiar ïapom. Te kin lute ïa kita kiba la lute ïa ki, kin kurup ïa kita kiba la kurup ïa ki, ong U Trai uba U Blei. Mutdur phi, kan poi ka por ba U Blei un trei. Da kane ka rukom un pynjot ïa ki atiar thma, kine ki missiles, kine ki tup ki man, kine ki Mo kine ki bor jingïasiat, kine ki nuclear mynta kiba mih, Blei un pynjot ïa ki ha kawei ka sngi. Bad phin ïohi kan don ka jingthang jong ki khun Israel. Mutdur kata ka tiar thma kaba haduh 7 snem ruh kim lah ban thang lut ïa ka. U Blei u trei. Ynda ka la dei ka por jong U Blei ban trei, ym don ba lah ban khang. Te ka daw ha kine ki sngi ngi im ha ki sngi kiba U Blei un pynpaw lut ïa la ka jong ka burom ka jong u. Te ngin ïa ainguh ïa U Trai. Ko Pa, da ka dohnud kaba sngewnguh palat ïa me. Ainguh ïa me ba wat lada ngi ïohi ïa kane ka pyrthei ba la nang dum nang dum, haba ngi ïohi ka jingïaleh pyrshah, haba ngi ïohi kine ki thma kiba jia ha Israel, kylleng ka pyrthei. Trai, nga ngeit, A Blei, ka la dei ka por ba men trei da ka bor ka jong me. Bad ngim lah ban khlem da sngewnguh, ko Trai, ba ngi ïohi ka jingtrei ka jong me wat ha kine ki sngi jong ngi. Ba ngim pat ju ïohi, ko Trai, ngi ïohi. Ngi da ngeit kan don ka jingtrei kaba khraw. Ngi ai lut sha me ka burom, ngi ai lut sha me ka jingnguh bad ka jingïaroh. Long ba la kyrkhu ïa ka kyrteng ka jong me. Kyrteng ka jong U Jisu ngi duwai. Amen bad amen. To U Blei un kyrkhu ïa phi, khublei shibun.